Te yero itrai ki dear viewers sebab ki para banget. Hakani kapor ngakwa ban keren ya fi ban long ka jing maham. Kani ka jing maham na ublay. Ba shibun na ki kristan kinang let siya dujak man la kakanta. Fi shibun na ki kristan kinang let dujak man la kakalemat. Nakabanta ka ni kaway ka pop. Snap ba? Sibuan ki badan haki ying mani. Kiba smart ban let jingeseng. Kiba smart ban let jingeseng laki pau snem. Kiba smart ban let si Bible study. Smart ban let si jingeseng sengi utrai. Bat haki wei pat sengi. Sibuan kinang let siya kadujak. Nawanta kani kaway kapap. Pe Jesus Christ naka Gospel Lukas. Ini siyam, ini pet naka Gospel Lukas mo. Hapon siyam fi ka Bible. Ini pet naka Gospel Lukas kabakat lay. Jesus Christ ubang kumno. Hang ni Ukraine ya kita kibal along belak banong kiba tip yo blay kiba tip ya rajing sisa jong khtin jong blay ndai kiba kumno kini pan but kong Gospel Lukas kal nong ka bakhat lai kat khat ka ba arpuar nang ni kong ka khrdap ka bakhem baik khadap ka bakemo u jisu la lengba kinong ba bat kinong red udah hikai ya kibriu bat udah tau ya lakal ti sha Jerusalem dan kibla keli ya u ko kenrat hato tang khandiat ngut kibriu kiban lajim sama ikini kide ki kentien jang jisu Christ hamdai manga bakaran ikini ki keli ni kini ong dan kibla keli ya u ko kenrat hato tang khandiat ngut kibriu kiban lajim u jisu la jubab ki le ya ka bahatam banrung lengba ka khrdap ka bakhim bat wamno namar bun kibriu da ka bak tikna kin persang ban prung lengba jongka hendrai kin amla bat tang khandet wang ukenrat jongka ying un khie bat un khang ya ka jingkhang nang ta haba piang syabar bat sedang ban tiet ha ka jingkhang bat ong tupli ya ka jingkhang nak ka banta jongi ko kenrat unjubab ya pi ngam itu ya pi nang no piawan pat nang ni ki kimdai kini kimdai ki bampat pediang yu jisu namar ki ongkom no yo to play ya ka jingkhang nak ka benta jungi ko kenrat bi mana bon ong kenrat dai tang kita ki atep yu jisu ngom no ongkom no unjubab ya pi ngam itu ya pi nang no piawan pat arpunyo wang biang handrai unong biang ngam itu nang no piawan ke let no nanga pi baro ki briu ki babaman saba wong ya no ini ki jatnyam lai kim tip yu jisu nai pat ong ya ki ndai ong shai kini ki bakhat kan rat yu jisu Christ wong no hendrai unong biang ngam itu epi nang no piawan khilet no nanga pi baro ki briu ki babaman akat no pinyam bat karyat yalaki beniat baik akat no pinyam bat karyat yalaki beniat haba piyo iyo Abraham Ishak bat Jacob bat baro kinong ya thut lupa haka hima ublay kat baya pila bret no shabar ki briu kinwan yawan namigi bat nasabngi nasyatai bat nasyati bat syong haka jingkhawai haka hima ublay nang ta kitu ki bamenta kilong ki bakhaddu kinlong ningkong bat kitu ki bamenta kilong ningkong kinlong khaddu pi sngong ni kamaham ka khtin jong ublay kamaham ka khtin jong ublay pat ngini puli naka kitab jong ka jingpen pau kitab jingpen pau ngini puli yo piong banga syukran lapla ndrai da snap ba kiba snap kin snap kiba karena ngamla lai ngan keren ya jing sha lai
kenong kaba khat sau ter jing ketak jing paong tho hau angel jong ka balang halau di kaya kani kalong ka khubor nau amen na u amen ubayaine bat usakhi bashisha ubalong ujing sedang jong baro bat ublei ulathau ngatip ya kai ka ba phala le ngatip ba phamlong ka ba khriat ne ka ba shit katno akwa ba phanjin dalong kawai na kita handai namar ba phalong ka ba blem ka bam shit lam ni khriat ngan pri no epa na ka shintor janga bai ublei u jisu krisi kuran gini kentin ba yakini ki balong luqwa begini ki balong sulong blem si nakata daw kamut ba piong yang ba pila kam kristan ba piong adai nakata ka balang imei jonga di ai pa jonga di pastor nani pila banlong pastor ni pila banlong nong yalam pila banlong pila banlong ki babat ki kerdan haki niam ki rukam pisule rukam pilong blem dan gajing shit ram nam tau blai kadai ka pop jong ka jing yang menjur lang sampa kadai ka pop kawai ba ki kristan man taki yang menjur lang ka perthai haduk bakila wanra ya ka perthai haka balang manam kai ka balang kamdai ki building kamdai ai wat sautu bakla kamdai ki tu ki kerteng niam kirkom ka balang kadai ka met ukres ka ba im ka balang ka bala sius pa ka balang ka bala penkut fat kai ka balang uji sukres nuan na munta kanu ka balang ni puli na kanika city shi Ephesus penpet na upol shaki city Ephesus wong shaki Ephesus kalnong ka ba san wong nu upol pat kai ka taka balang ka ba uji sukres nuan ni pet san arpunri arpunya wong ulale yakani ban penkentang yaka balang syau blai daka ktin jong hadin bala penkhut yaka daka basat yaka haka kenang ban IT yaka balang shaladihi haka jing itanat jong ka baro ka bakhut bat ka bakhlem kono pop klem ka jing tho briane ka jing sti ne kanu ka jing bam janai unwan nam taka balang kaba klem tho bria kaba eat you Jesus Christ kaba mia menjur lang badai bertai kaba mdan kaba la separate na kaba la pen kan ria na kan ka pertai pinapuli na ka ji kitab jing pen paru kaldu kalnong kaba lai kat khat kaba arfuwei ka ong kumno haki tu ki ba yo ya ka jingjob ngan ai ya ka hak ban syong ha senda jonga ha ka khet jonga kumbangaru ngala job bat mentang syong ha senda okpa jonga ha ka khet jonga khamau Jesus Christ nuan nam ta kata balang ka ba job wat ong bang la sulong kristan handai perkhat adu pia menjur ni am bang apop hatu hari bidang pet ni am gitu ki film jakhlia bat kalet cingesang artat hatu pidang syakte kerni ni am hau secret hau kuai syak kerni mah haka kiat haka jing im auria ka jing ya bisni ka jing ya pihun ka jing ya bu thi jing kthang jing bam yama ka jing le marketi ka jing ya dominate le ka jing control wat hakiniam girukam ru yele politics dan kata syaka ka jing it ka besyam kran syu ya ka jing kala ka bomot la syu entertain ki beriu wa syu pisyu am ba Jesus Christ u it ya pi pin la chamnang dari pim jukran menu ya ka jing kala ka bomot basya hatu perkhat bai ka ni hatu kadan em ka jing it namaru Jesus Christ ka ktin jong blai ka ong Jesus Christ unwan namata kita ki ba up khami hir ya ka jingwan jong
mut kiba pen khut malagasngi ho empat dan ubri ubajana ini handai ublei upet yakinu gibri kiba be persya kata jing jana kidi ban be persya kidi ban upol ong na city Filipi kalau nang ba art khat ar ong tu trai pendap dah jing siap tiang bar ka jing khnu ya kata jing pendem namar udai ublei ubat trai pi na po wangi di ban siap tiang di ban husiar di ban syarang di ban duai hatu pidan em ka jing jing duai na pisu duai bamja si minit arminit la sam thia no hatu pi thrang em ban it ya khtin jong ublei hatu pi thrang em ban let segi jing sha jing it ban peniap tranya kado pai u jisu wang ha begitu ki senran jong ana gospel Matius ki keli ki ong ku kini ki senran jong Yohanes ki ong gumni ki ong ku kanrat balai ki senran jong me kim trek ban sha jing it no Yesus Kristus ong balai kin dan kaman sha jing it haba u nong let kirim u dan bat ki hanrai undan nong let kirim u la let no naki hang ta kin sa sha jing it atau pidan em kan disiplin ban peniap tren ya kadok ban duai ban syak jingit ban peniap tren namar kibun ki ha jing duai syak jingit manang pi kadan ka jing peniap tren ni ha jing long kristan yang pi sisien ru 4 juta ringan ong pi ka jing duai syak jingit kam dei bangile dah ka lo kam dei bong ba bangin yo let benang bagi syak jingit rei orang pi lada pilayo si syai ka jing penim na utra jisu kindan ki kam ki bami na kata ka jing penim kam la ban long u kristan uba la yo jing penim dan ya ka disiplin no pi ka jing syak jingit kamut ba paniap tron ka do ba pi kam yet shwa ya kata hima ku ki benang jisu ong am ong yet pi shwa ya hima ki benang ba ka hak chung u ba ki baro an sa ai lang tam o api pet ka iem buat wadam ki syak pensyoin na ka bang no handai te lang himla ban control ya ka bang ngi bam pi ngi bam rat ngimla ban tang sisi ban pendut por mo na kam tau trai ban syong ban duai ban syak jingit hatu pi it sisan em Jesus Christ ho pet pimla perkhat pri dam dan ka mobile sisngi pimla ban em dam la ban bam ka jawong uji sukru suam lu wong na ka gospel Matius long basau sau wong am tang dau kupu ba ubriu udem rei da ka barok ka ktin ka ba mi no na ka sintur utrai pe uji sukres ule kono yaldir u disiplin kat ulang u blai u disiplin sau pau singi ban sya jingit hot pila jus dang em ni barit na pia compromise na mla ban ne pia compromise ki jakat re jo fi ban ya gozip ajaka ban long ka jing shai ban keren ba ja jing shal ni banum ya khle ba ka perthai hanai pia keren khanas ni pia keren ki gozip lani ya pet lang itu ki ju ki film jaklia ne ya ong ki baro ki office ki jakatrai ki hatu pi it shan em ka por kala jan bau Jesus Christ nuan hatu pi recruit ne me la ka jong ka jing em na pi let jing sang Sunday ya bam khawai try bat ka pop kan mau ka jing khawai try ka dai ka bak kentang para banget ka dai ka bau Jesus Christ ulada syak halor ka ding pena ka snam kalau ba khu ukupu ka balang ka met Jesus Christ kalau bala kentang bala sempat am tagi pop jung hinrei hatu pia di lang ya ka khuri utrai bat ki ksut Monday hadu Saturday im ka jing im ka bam khut ha ba ang bam khut ka mut tang ka pop aurea ka pop klem ka pop film jaklia andrei ka jing im ka bam khut ka lang ka jing ya pihun ka jing ya bishniru ka jing ya ba le marketing ka jing ya gossip ka jing ai handai singi utrai penwan ban bam jing khawai utrai hatu utrai so bhai ka ni piong ti ong ublei andrei upol wong hatu pia sim ban talang ya ka khuri utrai bat ka khuri ki ksut mentang kala dai ka por bo blem sei gi bri gi bakran ya ka jing shisha kat kum ka ni ka nong rem jong ka ktin jong blai hatu piya ne ma ka hak jong blai wong utrai jisu ong wat pi shwa ya ka hima jong blai bat ya ka hak jong u pai bat ya ka hak jong u ki baron sa ailang tam pi nak tagadang ong ba man la ka sui bun ki ba yap ki di kristan hi
Hendak kiyap kelam ukuris, kiyap kelam pen kok ngu, ya kaketin jong belai. Kamut kumnu banget para banget kamdai raban syuang atrai nganget jami. Hendak pi kelam pen kok ngu, ya kaketin jong trai. Uji syukuran saya naga gospel. Naga gospel Matias ukuran saya kata. Uang kumnu. Banget kamu no banget mut banle yang ketinjong belai gospel Matias kelenang banyo arpuai ubri baro ubakat yang atrai ubanyo rong syapok kahima kibanan henry tangki tu kibale ya ka kaba ukpa jonga ubah benang ukwa ya kibanle tangki tu kibale kamu no banget hau Jesus Christ kamu banget ban kokngu ban le hatu pila kokngu ni ban kala ka bomot habu Jesus Christ naga gospel markas kelnang ban kong takhat bakhatsan uang ka hima ja utrai kalajan tufin kala ka bomot banget ya gospel pila le ni amene ke kala ka bomot dedang syate maraw ki pop kan wat ong bangalet jingiseng wat ong bang susat belem ngalit bible study ngala lani amdei tang kata ngarwai choir wat pek tang ka basyabar pila ban kuar nong rawai choir oba participate ndrei hapo mdan ke ka thli ka do not apa deng gijing ke ba pia kendu hatu pilan no ne ublei na pidan kata ka jingat ka baskam ban yai ne da pi sotanat tang ban let ba ublei kur khui pia ka do ndawan gijing jing tenju ka jingat pi hap no dot kan mau Jesus Christ uang tang kandidat kita ki bandrung hani jelam kala pi ong perapau persen bagi dia ki balanget hau Jesus Christ ndrei ngami kumta ladang ta balai ka jur ka jing di drugs balai ka jur ka jing aurea ka jing khandrei kidi ki balai jing sang sudah itu ki jing khandrei ka jing di kiat no ki jing ki pun jat ngang mi ki pop hame kala ki ba ki wei ki jat benriu ki mtre raban wan syara syau Jesus Christ namar bagi orang Kristen kanam tan kakam dan khamba ki wei ki briu ki bampat nget yo Jesus Christ bani kini ki bakam Kristen ong ya kan mau ki reuniam ro ki bun ki reuniam mentaba ye ki wei ru kim tre ban yaldir kim tre ban rong syahima jong blai ya ki wei kim sya habala ala khat habaki ki reuniam ki long no ki reuniam ki ya briu bala tang lang buat ye ru kim karan ye ra indala jiap gi sespenlet jubon au syakri jong ublei ba let kata kamdei ke jing syapim karan ke jing shandre la dau tang lang buat no ba klem ba aurea la wan ke jing kala kamut upendap ya ka hak jong ublei ka balong ka jing pen baptis so kan ma ka wan ka jing kala ka bamut bat ka jinget pimla ban pen baptis yo briu ba khamnget ba khlam kala ka bamut namar Jesus Christ gospel markas ukuran sai wong no wong kilat yalap ya gospel utau banget ngong ipi du balik ketinjong boleh belak kelak kamun ubanget bat yo pen baptis pen im simple tanai pen kelumar ketinjong boleh Petrus wong arlai pupra nak kam ki apostol wong tofin kelak kamut bat an pen baptis sepi wei puai ha kerteng jong Jesus Christ bani mak ki pop bat penyok diang jing ai men sim khul bat habau kibri kelak kamut kelak poi syajing kha arsin piot balang ban yo kadai si kata karukam akran ni daka jingkit kli mdai yo boleh ule ka man jong boleh dan kam ban datat yo haba ule ya ka ketin yo ula mi ngalalap daldi kini ki ngadan ki saki ngadan ki proof ki ba habu bri mensya umpat kala kamot pimong ye indala kala kamot lawan insyaallah dak do musim la sedang long radikal tapi bu ikian ki kendon ban khang yu kani pinap ajing kanya khmat ublai hakawai ka sngi pinda yang khmat ka sngi bishar pinap an ai bijing kan yu ublai namar Jesus Christ uang pi ki tu ki ba yaldi pim tre ban rong sha hima ki bunang ya ki wei ru pikham sak ba kani kalong serious kani ngakran ni da ka jing iet da ka jingket kli bat ya ka ka ba ka tin jong ublai ko wat sumut tang ban le program ba pinlet benang dan kamban iet yu Jesus Christ dan kamban lan ladi dan kamban ba la kata kading pana dan kamban yat
bat uji skres bahkan dan ka jingim ka bakut ka baklem tok bria ngong biang ni hot ngimpat janai ngar ngam kli mil di bacana indrei ngin diang yai be kata ka jing janai uji skres luang to pinlong ki bajanai kom bau kupa jang au babenang bajanai mat ngi di ban be kata mal lagas ngi di ban kela ka mut man ngi di ban let sejing dua ngi di ban long radikal ngi di ban iet ya ka jing sisa ngi di ban iet ban kok ngu ya ka ktin jong belai mentang an ainu kusala da piong bangal anget an ainu kusam ta kai ka jingat subu lada pi ki kimi ki pa pidan ki khon haying piong yo khon ai khon le kata mau sibet sapendap mandawan ngan sapet bau tu khon wong hot mai hot papa andal awan sibet pi khamle ai ha tu piong ka kata ka jingat bakinget happy ndai ki khamle kila satla Ndai lada ulale mut kata kadai jingat syate si bon ki kristan kiem wakam yel di kristan ki khlam le ai ki syuhiar patang syuyo kata ka jinglong kristan ka bahiar patang ka bampat ya kendu empat peni kendu bau jis kresi pop ngatip bagi bebun ban bitar ni ki sakomen sai ngamlak lai ai ngam pi ka jing sisa ka sa ka jing sisa la khat yang ban keren ya ka jing sisa am syu ban syuya keren kai ni namar sisin ngalalong tau briu basulong riuniam wat ong tang bala pengam ni fi bun gibri ki kesan ya jing pen baptis pengam ngam pen kesan ya jing ngam ong kala ka bomut sywa sa pen baptis sayok pediang yang mensim khut ba ya ka hak dan gibri ong la pengam ya ndri la pengam khana fi hatu pinda mi pat nang tu pilong ko muai kai ka jing ada jing fi bu blai kai ka kan nuksa ka pidan namar yang ar ngani tu pingalayat ko tau briu hakapor bangadang kat saus nem la pengam yang anda mi nak tu wajib pengam ngali pop arsya laisha kiba bun ki pop anang le double nang pingam dan sya uji skres kadau kalong bala su pengam yang khlam da smutu ya jing kala ka bumut kam da smutu i pop kam da sutu la suang bai bala dei kapor bala he em gariban smutu syai gi pop kena dapat lihat yang ni ke video kita baca komen tang lapla dah so bah dapat haduk ka bakut nomor tentang pi comments out of context ngakam pen kesan tang ban pengam ni dapat ngam halor ka pop pilong basulet bium ringi keren bahaya ka jingkela ka bomut amri mensulet chong shit pila kela ka bomut nem pila plan em ki pop hidan em ki pop ki ba pisak kot ka ktin jong boleh kada keren syai ba pili ban pla pop ngan puli na gospel u marcos kalnong ka baningkam kat khat ka basan kong bun kibriu ki banaka province joka Judea bat ka nongba Jerusalem kila lek ban yo sngau yo nis kila pla yala ki pop bat ulapen baptis ki hakawa Jordan dan tang gibriu bun gibriu balik pen baptis pen ngamru ngarong pi klam pla ki pop klam pen tukut ya ka pop klam dan ka jing temui ban i no nda mi nang tu ko mubriu long arsya laisha dan bor ban duai dan bor ban sya jingit dan bor ban puli ktin jong blai mslor hiru ban yalap ya ktin jong blai compromise ya khle lang ba pertai wat ong tang bang la pengam ngakran ni da ka jing ai jong blai ba ya ka jing sisa jong ktin jong blai ktin gospel Matias arpusaw ang tang utaw bayay ni ado go bakut an panim kanang idang ya kan tingaru ngam ong ba ngan sulet no manta ndrei syabnang ndrei adang dan kata ka jinya liting hap pikir ta dang keren ki weru na marial dir hap pikir ba ong tang taw ba ado bakut ti kanir ka tau itu ki bala ayo jingkala ka bomot sya pila mandu ira jing panim buat ladin ba pila ayo ya ka jing panim pila kala ka bomot pila pen baptis hau krisi sudah ka pengam pila yo pediang yo mensim bakut ndrei da pikan sting ong ka kakti jong blai ka ong da pikan sting pim tradap ya kata ka jing penim da ka jing syap tiem da ka bakan atkar ong using ku bau korhu uya charum chanang pila so klan pijak nagi jing sang pijak nagi jing ya sang lang giruku piat marmai using ukunrup ya pibat de yang ta pipoi biang saka jersey bat ka ba wakam hadin kalau ngah wakam seni bang pikwa ban pensisa ya kata yang ini pet nak city share beruat ong ba ong atengal ayo ya ayo ngal ayo ya ka jing pendim ngal adap ya kala ka bomot ngal adap kita ki ai rei kam keren ka tinjong blai ka mongom ta tinjong blai nak city share beru keren syai
kerensya nak Siti Syabrul nang bandriu yang ni pat Siti Syabrul nang bandriu kong kumno pat ka penslor ngi kong tungin ya chaprang syaka jing hikai ya ki bayadai bat ki balasan bat i sadin jongi ya ki jing hikai baning kong ka khubor jong ka jinget ngim dai ban ne sa ka nong rim jong ka jing phai no na ki kam bom seiso bat ka jinget ya ublai hakaba hikai syapang ki jing pen baptis bat ki babu ya ki syapang ka jing mi pat jong ki bayap syapang ka jing bishar bom cukut don ki beriu pat ka jing kela ka momot ka jing pen baptis kata ka jing ka arsin ka dai tang ka jing sedang bat ngim dai ban sakut ni Siti Hebru wang dai ban sakut ngim dai ban sa aju wang ngomno tungin yaya chaprang bat kani kalong ka ka bangin le lada ublei usha saw nabada kumno la ban yalam pat ya kitu ki bala ino ya ka jinget bakin kela ka bomot biang pat kidan kilat dan sisin haka jing syai ublai kila yokmat ya ka jing ai baken jabenang bad yok pediang ya ka benta na umensi bakut kila tip na bakila yokmat baka ktien ublai kalong ka babha bakila yokmat ru ya ki bor jong ka por ka bansawan bad hadin kata kila ino ila ka jinget kalong ka bamla long ban yalam pat ya ki ban kela ka bomot biang namar kila saknar pna biang yu kun ublai bad penlek ran yu hakamat ka pertai kan kamaham igini gibla kela ka bomot ru yang ar kumju kamaham bang akran yang ketin jong ublai ladang apai din no dang jingat ladang am yai ni ka jingat ladang ala yu mat yu mensim bakut ladang ala yu mat ka ketin jong ublai kita ki bor ki ban sawan ladang apai din no ladang kalong ka bama wat mot bala yu jing pen em ba bangin chulet ba em ngihap ban yai ni ka ketin jong ublai tau jis kresong tau ba yai ni hadu ka bakut ngihap sim serius para wangat ni nak kata kadau ni kalong ka jing maham ba ublei upha ban keren yang ni ka kubor nak benta ka buram jong utrai so ada like dengan video share but subscribe but pilak ban comments haki inbox da hit itu notification button ruba kin yo ban ai susu pi kubor tina ka benta ka buram jong utrai yaro utrai tengah kuat ban pentip ru syapi ba ngiran ka prayer center hajayau wangi ju penlek ya ka jing plapop ngi ju penbe ki men sim baman ya hikai ru ya ka jing long senran ban hikai ru ban penbaptis semua tengi hikai ru bakin yalap ya ka gospel ya ketin jong blai hikai ka nong rem jong ketin jong blai has ai nu number ni pilak ban text WhatsApp ya ro etrai